khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Voice of the People Party mynta ka sngi ka la pynpaw ka jingïaroh ïa u President ka National People's Party Meghalaya Unit, u Dr. W R Kharlukhi, hadien ba u la pdiang ïa ka jingtyrwa ka VPP ban pynshisha la ka jingdawa jong ka VPP ban pynkylla ïa ka reservation policy katkum ka jingdon jong ki nongshong shnong ka long kaba khlem nongrim bad kaba bakla. Ha u kyrwoh khubor, u General Secretary ka VPP, u Dr. Ricky A J Syngkon, u la kyrpad ïa kino kino ki kynhun kiba ïeng pdeng ban pynlong ïa ka jingtyrko para marwei hapdeng u nongai ktien jong ka VPP, u Dr. Batskhem Myrboh, bad u State President ka NPP, u Dr. W R Kharlukhi, uba long ruh u MP ka Rajya Sabha. U Dr. Syngkon u la ong ruh ba kan bha shibun lada pynlong kham kloi ïa kane ka jingtyrko.